Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Sa shisien ko ki paralok parajor, kiba ngeit ki jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Trai, ki khun kiba theh mynsiem ki jong U Blei. Ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, ka jingduwai, phi tip ne em, ka dei ka jingkyrkhu kaba nga ïohi bad kaba nga ïohsngew da ki shkor la jong. Haba nga duwai lyngba kane ka YouTube channel, kiba bun ki ïa duwai lang bad nga, ki peit lyngba ki mobile ki jong ki, ki ïoh mad ka jingkyrkhu jong U Blei, ki ïoh ka jingpyllait, ki ïoh mad ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Dei te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, ka jingduwai ka dei ka jingkyrkhu. Shisha, ha ka jingduwai phin ïoh mad ki jingkyrkhu. Ha ka jingduwai phin ïoh mad ki kambah. Ha ka jingduwai phin ïoh mad ki jingpyllait. Kane ka por ruh ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Nga wan sha ka ïing jong phi, nga wan ban ïakynduh ïa phi. Bad ka jingkynduh jong nga ïa phi lyngba kane ka YouTube channel, kaba nga ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Phi pdiang ne em? Lada phi pdiang, shong ha kane ka por ngan duwai na bynta jong phi. Ha kane ka por ki don tang ar tylli ki mat, kata kaba ngin ïa duwai ha kane ka por. Shuwa kaba ngin ïa duwai na bynta ka jong phi, nga pdiang ïeit ïa phi. Naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, ki hep ki barit, uwei pa uwei baroh da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Jisu, U Blei jong nga jong phi. Da kata ka jingïeit kaba ngi pdiang ïeit, kaba pdiang sngewbha ïa phi. Nga ai khublei ïeit ïa phi naduh ki long kpa, ki long kmie, kiba sngap, kiba shah shkor ha kane ka por kaba kynta, bad kiba duwai lang bad nga ha kane ka por. Nga ai khublei ïeit ïa phi ha ka kyrteng kaba don ka bor U Trai jong ngi, u long U Jisu Khrist. To ngin poi ha ka bynta kaba ngin ïa duwai na bynta ka jong phi. Ngin duwai na bynta jong phi kiba don jingpang mad ha ka dkhot met jong phi. Phi sngew shitom ha ki mat jong phi. Ha kane ka por ngin ïa duwai ba U Trai un pynkhiah kane ka jingpang, U Trai un pynkhiah kane ka jingshitom ki jong phi, ba ka dkhot met jong phi ba phin ïoh noh ka met kaba khiah kaba koit. Haba phi ïoh ka met kaba khiah kaba koit, phi dei ban shakri ïa U Blei. Te ban buh ha khmat kane ka dei ka thong. Phi ïoh ka met kaba khiah kaba koit ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Phin ïoh ka met kaba khiah kaba koit ban pynsngewbha ïa U Blei. Phi ïoh ka met kaba khiah kaba koit ka long kata kaba phin kohnguh ïa U Jisu, phin kohnguh ïa kata kaba u kwah ïa ka jingim ka jong phi. Ngin duwai na ka bynta ka jong phi. Kaba ar, ngin duwai na ka bynta ka jong phi kaba don ka jingpang ha ryndang. Ki don katto katne ngut kiba phone ïa nga, ki ong duwai na bynta ka jong nga, nga don jingpang ryndang. Ha kane ka por ngin duwai na bynta ka jong phi ba U Blei un ktah da ka kti ba don bor jong u ha ryndang ka jong phi, ba U Blei un pynkhiah ïa phi. Bad phin ïoh ïa ka jingpynkhiah, phin ïoh mad ka jingpyllait na U Blei, phin ïoh mad ki kambah ki jong U Blei. Hashwa kaba ngan ïa duwai na ka bynta ka jong phi kine ki ar tylli ki mat, to ngin ïa sngap, ngin ïa shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi ïa kaba U Jisu u kren, kaba ong kumne. To ïa pule lang bad nga ha kane ka por ruh. Kata ka dei na ka Gospel jong Mathaios 21 lynnong, ka dkhot kaba 22. Ki kyntien kiba ong kumne. Bad ïa kiei kiei baroh kat kiba phin pan ha ka jingduwai da kaba ngeit phin pdiang. Phi kwah ban ïoh ka met kaba khiah kaba koit, phi pan da ka jingduwai na U Blei. Namar ka jingpynkhiah ka dei ka jong U Blei. Phi pan na U Blei ba ka met jong phi kan don ka met kaba khiah kaba koit. Phi pan da ka jingduwai. Haba phi la duwai da kata kaba phi ngeit, hangne ong ka ktien jong U Trai, phin ïoh pdiang. Phin ïoh pdiang. Haba phin ïoh kata ka jingpynkhiah na U Blei, haba phi la ïoh ka met kaba khiah ba koit, sa shisien nga ong ïa phi, kynmaw, phi dei ban buh jingmut, phi dei ban rai, phi dei ban kut jingmut ban shakri ïa U Blei, ban leh ïa ka mon jong U Blei, ban pynsngewbha ïa U Blei, ban ïeit ïa U Jisu, ban aiti kane ka jingim jong phi sha U Jisu. Ha kane ka por kaba kynta, to ngin leit lang, ngin ïa buh lang jingduwai lang. Ngin duwai na bynta jong phi kaba don ka jingpang mat, ba don jingpang ryndang. U Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Ralaba soko raba khayanda raba shande. Yanda ralaba shande, haleluya. Haleluya, Trai nga wan ha me. Me dei nongpynkhiah ïa ka met, me nongpynkhiah ïa ka mynsiem. Me long doktor jong ka met, me long doktor jong ka mynsiem. Me long ba khraw bad uba khraw, uba khraw. Uba don bor, uba don bor, uba don bor. Me lah Trai Jisu ban pynkhiah. Ym don Kynrad ba ïeit ha khmat jong me kano kano ka bym lah. Baroh ka long kaba lah ha me A Blei jong nga. Nga duwai naduh ki longkpa, naduh ki longkmie, ki khun samla kiba don A Blei hapdeng jong ka jingpang jingshitom ka dkhot met jong ki. Kane ka jingpang mat ha kane ka kynta A Blei jong nga. Ïa ka men tap da kane ka snam ka jong me ha ki mat jong ki ko Trai. A Blei jong nga men ktah da ka sam kti ba don bor ka jong me kine ki mat ka jong ki ko Trai. Bunsien A Blei kim lah ban ïeng, kim lah ban ïaid ko Trai Jisu Blei jong nga. Ha kane ka kynta nga duwai A Blei ba ïeit. Men pynkhiah ko Jisu kane ka jingpang mat ka jong ki. Men pynkhiah kane ka jingpang ka jong ki. Men pynkhiah kane ka jingshitom ka jong ki ko Trai Jisu Blei jong nga. O ïarap lem ïa ki ko Pa, isynei lem ïa ki ko Trai. Ïa kaba kin ïoh pdiang kata ka jingpynkhiah kaba janai na me Blei jong nga. Ïa kaba kin ïoh pdiang kata ka jingpyllait kaba janai na me ko Trai. Ïa kaba kin ïohsngew kane ka kynta ba kata ka jingpynkhiah ka jong me ka la tuid ïa ki ko Trai. Ïa kaba kin ïohsngew kane ka por kaba kynta Blei jong nga, haleluya. Ka jingktah jong me ka don ha ki khohsiew jong ki, ka jingktah ka don ha ki mat ka jong ki. Ha kane ka kti ba don bor ka jong me kin ïohsngew kane ka por kaba kynta Blei jong nga. Ïarap ïa ki ko Trai, isynei ïa ki Blei, sngewsynei lem ïa ki, ktah Jisu ïa ki ko Blei jong nga. O Trai ba ïeit jong nga, O Jisu jong nga, nga ngeit ko Pa. Nga ngeit ïa Blei, me la ktah ki khohsiew jong ki, me la ktah Trai ki mat jong ki, me la pynkhiah kane ka jingpang ka jingshitom jong ki. Trai kin ïeng kin ïaid noh khlem don shuh kano kano ka jingpang ka jingshitom Trai. Blei kin ïohsngew noh A Blei ko Pa ba kam don shuh kano kano ka jingpang ka jingshitom kaba teh kaba khum. Ïa kata ka khot met jong ki ha kane ka por kaba kynta kin ïohsngew Blei. Ïa kata ka bor jong ka jingpyllait ka jong me ko Jisu Blei jong nga, haleluya. Ha kane ka por kaba kynta kin ïohsngew Blei. Kata ka bor jong ka jingpyllait ka jong me ha ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. O Blei nga duwai na bynta une ba don ka jingpang ryndang ko Trai Jisu Blei. Ngi duwai A Blei jong nga na ka bynta kine ba don ka jingpang ryndang ko Trai ha kane ka kynta. O Blei jong nga, haleluya. Ki sngew khuslai, ki sngew sheptieng, ki sngew jynjar na ka jingpang ryndang ka jong ki ha kane ka kynta. Ka don ka bor ka snam ka jong me. Ka don ka jingpyllait ka snam ka jong me. Ka don ka jingpynkhiah ka snam ka jong me A Blei jong nga. Men tap da kane ka snam ka jong me. Ka snam ba la plie na lum Kalbari. Ka snam kaba im ko Trai. Ka snam kaba don ka bor. Ka snam kaba kyntang tam. Ka snam kaba khuid A Blei jong nga. Men tap A Blei ha ka ryndang ka jong ki, nga ngeit ko Pa. Da kata ka jingjngem snam jong me U Jisu ha kane ka por kaba kynta A Blei. Kin ïoh mad ka jingpynkhiah ka jingpyllait ka jong me Blei jong nga. Ïarap ïa ki Trai, isynei lem ïa ki Blei jong nga. O Trai Jisu ba ïeit jong nga. Ka jingpynkhiah ka dei ka jong me. Kin ïoh mad ka jingpynkhiah ka jong me. Trai ïarap lem ïa ki, kin long kita kiba sheptieng ïa me. Kin long kita kiba ïeit ïa me. Kin long kita kiba kohnguh ïa me. Kin long kita kiba leh ïa ka mon ka jong me. O ïarap ïa ki ba kin nang ban shakri ïa me da ka jingkmen ko Trai Jisu. Kyrkhu ïa uwei pa uwei baroh ba shim bynta ka jingduwai ha kane ka por kaba kynta ko Trai. Men kyrkhu ïa ki da kaba men ai ki Blei kata ka bor ka jingpynkhiah ka jong me. Ka bor ka jingpyllait ka jong me, ka jingim ka jong ki ko Trai. O Jisu, men nang ïarap ïa ki Blei jong nga. Men nang isynei ïa ki Jisu eh. Shim ka burom nga ai sha me Trai. Ka jingnguh nga ai sha me Blei, ngi duwai, ngi pan ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. Ngeit U Trai un pynkhiah ïa phi ha kane ka por kaba kynta. U Blei un kyrkhu.